na kapor ka jumi ben ka jing bomdon ki jing penbiang na ka tanat pule puthi jong sarkar ye ki school ki badan sekisionong nong kendong bat la banong baki jing don kam kim judan henry ki don be tang ki jing duna bat ki jing bombiang bat la de khen kelum ka di jing sha i ben jong ki school hak sinong nong kendong bat om syam lala ban yarap ye ki kawai ni ke school ka badan hak sinong pat kelong Hariboi district kabalatip kum ka pat kelong RCLP school kadai ke wei ni ki school hasinong nong kendong kabalamat ya shibun ki jing e nalor ki wei ki jing e ki bakani ke school kamat ka wei ke bakam pen sertok ye ki khna school kadai ke jing bom biang ka ying school hakini ki khndiat snam khamtam hakini ki benai liur bat haki singi bahap slam ka kong mira lengdo ka badai headmistress jong di ke school kalai thu banakaliang ki bor pnia school ki jubu ya ka jing kerpat seki bor badai khmi henry omsyam patladon gilat jingirap ki bawan poi hakani ke school kani kala penlongpat ye ki bor pinya school ban hap ai cuti ye ki kena school hagis ngi bahap slam namar ke jingjot rathai jong tenum bat ke jing bom don syu ke tin ke ban yada na ke jing rong ke slap hagi kamera kelas hadin ke jing perkhat ban thaulat ban yo jing ram ka kong mira lengdo kala poi ken mau ban pan jing rap na ke seng ki samla pule ke seng KSU na Ribhoi district bat klem ban slam hadin ke jing yo ye ke jing kerpat na ke school pat kelong ki dikhot jong seng KSU North Khasils district unit Hak jingilam jong Assistant Education Secretary Usamla Larap Lang Nongbri Bobadro kumu General Secretary jong kaseng na Omsting Circle hak jingi sendan lang kidkhot kaseng na Omsting Circle menta kasengi gilalet ban no senyang dakitin sop ying ban yo tap no wood ye katrum jong ying school bat ban yo beteng ya ka jing ai jing hikai ye gi khna school na kaliang kin nong ilam kaseng KSU hapopen pau halor kene jing mat jing e jong ne school kilaong baki jing yarap ki balapan mang na benta ka tanat pule puthi ka deiru ban poi sikini school nong kendong ban om dei ban the than ni ki jing yarap sik school stor kilaong ru bak sarkar ka di ban phai khmat kham kerpang ye ki school nong kendong namar ki riustat jong jela bunsin gi mi na ki school nong kendong bat ladala ban le bha ye ki school nong kendong kan long ka jing ker khu ye ki long ying long sem ki baduk ki bajenjar Ini ke school ke kelas dang tisha kelas dang nadu sejar dari pak nyu tang balong kani ke building ta kadang wan hadin ngandakan mau bahare kas nambati kenate ngasukan mau kadi MLA scheme nadu kapor balong MLA ba PW mukti hadin kata haus nam arjar pau kara kal air kara bi ketunum kara bi wur brokowi ketunum ta hadin tu arjar khatwe ngi repair hi daki kimi ki pa jo kana school tang kata sin hi repair la nang tala su I untuk klam yo jing rap klam yo ai awai babun kana school kide nang ni national hi ngiyo tang kani ka building bing yang manta kade jong ka SSA hi kade jong ki lower primary nang ta katai ka hang tai bade kade jong ka upper primary kadon hadu kelas 8 kade ka nadu basdang hi kadai ka school ba penyata ka mission na po parchum sning amba hadin kini kisna bal adat menta pada nadu arjar khanyo long ngila hab ban le hi na dong sedong ten la no stang ini jakahi ba long ngidang edon jate ba kadai ka mission rei ki kambi jambar khot ki bedai kam office te ngila ya penyat hinang ni na school hi dak MC ni national hi perteng school pat kelong RCLP plus UP school ki khana ya mentahi kidan barok khat ki LP kidan sispa khatsau te ki UP pada kidan arpau nama kelare duna enrollment te jung UP mar ki khna school hangni kide betang na kan senong te ki mar na we te ta kada long UP duna bahasa bat kawai ruba hangni nang long no kondong ki mikpa pada sotu hadin bakil ade ki LPM ki long ki pha traino te
Pak Tri, Pak Bala, Pak Syong Syakri, Pak Kumtas pada stuk bahar ki beri ni. Kau ngim dan rang ni shui thiet bet ko sya school. Hadu mentahim dan rang ni jencar bah. Kajing kerpat tak ada kata kan long ba sorkar kan pai kmat lem kan sengi. Ma ban pet kini kijing don kam jingi namar hakini kisna belade mentar ni mesna mrei ni sam jing jencar shahi habai dei bakan ka yang school. Kalau ajar kitin kalau jauh te yang mentaru hatang suslap ka bening lah hap lastin ikna namar ba mlongsuk taban syong po kelas kalau su jauh teng kini kena ki bala kamhe ru teng den ijakah po kamra school ki ba sulait tak khandiat kumtu komut la su pen syong lang tu ya khlek lang ki kelas bar khoi tang bala jhi te kadai ka tahi ka ba ni kuak ban kerpat sabat kawir ulong kadai ka tahi ladangi punten kam bahai ki mid day meal ru imla arah ni namar baduna ke hak thet hak dakador ke baru sekata hi thet ba ya ke ting thet ba dakador hi namar ba supatong dakali te namar unton thang ni te sebat ka wiru long kunta kan bat de habe de kaliang kino hikairu nadu ar hajar ar phoi na makla long iwe no hikai ngidon hangi arnut ki no hikai LP te iwe no hikai la yo rung no government no kan te hadu kan manta ki klem thung no hikai re LP te don tang iwe no hikai hapo LP kumot kam dari ka basuk ba sispa khat sangur ki khana ban le tang iwe no hikai te kalong ba jenjar sisahi kata dei bu hi kecing kerpat bala kum no long nakaliang sarkar on pai kmat lem sengi ma ban pet lem kini kecing jing jenjar ki ba ni lap ni sem no hikai ya mentangi don laingot hayupi iwe LP arngut ki helper ki bayarap ki pre primary barok hot kilong nrewot kacing kerpat ting labu no kapor hi bat hadukan mentar ngi hap biang hi ban kerpat mo ladalong ka bala bon pai kmat lem sengi namar nadu kini kisnam no swa kalok dauru ilawan yu kidat hi dalade hang ni ban pej ban sungo la son durut kini ki yang school barok hot long ila kular hiru ba yen yarap reha dukat kini kisngi mentaru irang lej ban pen mau no kapor tang balong kita barok hot ki klem saiso long chulong len ai ma kani school kalok sha school ka sha iben namar ba katum kani stu jungi ba imat ha por slap nomla am school namar ba kitin kila sniurut baro ba kikna nha banai sti ha por slap tingidak sha daga jing sokhia ba nakliang jongka North Khasiels district ngilele klokloi ban perkhat ikene ka kam ba manta kasngi ngelayo mora dakitin khnang ba kani ke school kala kam hal kom ka badai naga manta ban ai ya ka jingnang ji start ye ki khna pule hakane ka dong ka thai teng so le ran manong ba ka sarkar jungi lane ka education department ka bapai ya ka pule puti la i rumba ki la shu perkhat tangne ka bahe kaba ki glat dapat ya ki grasut kaba akum hakisnong nong kendong kam tame hakane ka juk ka jinang start akaba ngi phai kastit jungi ka jing pule kala yardor dok takta bagi suthu ba bankintiu ya pule puthi ni haban phai khmat seki nong kendong kiba log ta ki grasut level namar dei nakini ki grasut bagi kena kin point haka jing pule ka kham shajarong bat ni na kaseng ni ju pat ni ju khmi kham tame ha bai ne ko pule puthi namar bangi sthu ba ki samla jom kane ka juk ba menta lane ki hap ki baret kilong kalawe jong kari bejat benreu kenang ba kinmonra hak shnong ka thau lane ya kari hi bor koi ya kata kari lane ka imlang ka salang ka ba kitnat kabasngan leseng la pulong ba kari ka bakiu hababun kilian khamtam habangi phai hakabide bat ki he sarkar ngini iba ki khasi ni duna bha balese ka jing duna ka long ba ngimla bantip yo don ki khna ki ba nak snong nong kondong ki bade sa ki khna ki banang ki bastat ki ba pro jabing taba nakadaw ka jing bamyo jungki ya kalat ka perlong pat iki bakin du jengkernan tingi na kaseng
Kane kalau kerwa abasai sha itu ki department ki badepet hak pule ke puthi berkham tam ke sarkar ba phin sobha ban pailam ya ki school sha di than nong kandong nama tenteng ngin supet tan tang ki badan ki balong ki bahe dese kanum poi shino namar ba ngi suthu ba ki khna ki badan ret dan kita ki grassroot kin ha banyak inti suki knan kin poi pa sha kata shau tau mau jam ubakam sajarong ubale se uban penisi sha ba kum kejat benriu nidon ni ki khna dan ki samla ki banang pasta dan ki kun samla ki badan ki kerdam ba pher tuai ka jintit bok riang ni ke school ba to perang kam hok ikini kitien ke bangi nak lang keseng ni lai lese ide dan ibarat hari ka mensim jungi tolong ka bahe namar nakipor sikipor kum keseng gijon rungkap bagi ju pai khmat seman laki school ka ba ngila panyarap lan da piran ka jinge pentip sengi keseng ngile ka ya kana kam ka ba naklang keseng ngila ba wanum septieng ban pai khmat keseng makum keseng ka bari keseng jong khna samla pule ngilong balakloi bandar rungkap pi ki nong priat school dan ki nong kai school khnang ba kalau we jong ki hap ki badat kalong ka pernai yang jong school pau ji dokumen ya ka jiwan kloi ke jong pi ban isnailam ya school ke jong ni da ka ba ki no sinyang ya ki de tin wa ki de ini da ki jong ikman ba lalu sya ka ba job lape no adin bai la ya chrum seneng lewat lat wan di hndungan penbahai ka yang jong di kma unju di rupai ba mo ai seng balang di kasuri jar kan ba kundu ba minister kala lungwe perlo tuna mo tinggal syur kan tin bagi yang ka ba ban syur ai man hai ko injasti tinggal ada isti memba jong presiden dan sekretari jong kam circle ban airo ke jing kupe ke ba kerbang ya sekretari jong kam circle mo belum election juga district bakla ibla simkia shay ne kam adil mana kundu personal ini keren madi mana simkia shay ne kam bat na ka losha kasni ba ane ka jing tumu ne ka kam ka bajok no agak kasih minta agak banyak yang lebih penpau saya yang katakan sim jongga jinsbun bagajinya kloi berharap lebih kam tambah agak deh bat ka pule putih agak deh ka beri juni kerap muskum te tangita ingin ngamdon keting yesu ban keren agak deh ka jamin ke pemerintah asyong ba Islam ka KSU North Kasil District, Muslim ka KSU Muslim Circle, Muslim ka KSU Paiklong Unit, Muslim ka rin Magalan Bedriu. Admission open Kapetar Kema Model Degree College, Ribhoi District, ka khot admission na kabenta ka BA first semester, ka lat bahajan na kabenta ki samla pule, na kabenta ki jingtip ki babanya, phun hau number, praiwe laiwe pranot san ar khandai not, lani pra line yo not prasan riu khandai san. Kini ki kor komputer, ki ba internet badur badar, ni di hajan jongpi, hangne hadukan jongi. Hanong Po Town Shopping Complex, Harishan Enterprise, Hakakamra Kabashispa Iway, refurbished laptop but desktop, Punhau number, Pra Iway Lai Arnot Sau Pra San Sau, Lani Pra Lai Nyo Arnyo Sau Ar Nyo. Pidon kam projector ban peni film, ni pidon kam projector nak bentai ki awareness program jongpi, pun singi ni IY Shapi, Pranyo Lai Iway, Kendai Nyo Iway Arnyo Lai.